Ketika masuk ingin seduai untuk kata I tabiang sisa nak kendri pada segi kam tak kesini nak kata I George Lindor when you aging kelak bermud bat nak tak aging sukcing sign ingin kesem yang pak Rajan Karbuli pada kata ingin kesem yang pak Fuljan Karbuli bukan delfina bat sepungut kikun Jiruai sedang masuk ke nomor San Punyo. Dua Juno Silspa Asnga Buko Diapi Owan Sutra Jesu Pen Cloy Nombo Bapli Owan No Cloy was lem to one Vale Pilshu Yabe Shajngai Nau Lem Shem Jing Jing Supale Kohimmen kopara istang yaka ayam temai haka jimene ya utrai badkat bangi rong haka nega ayam temai nadu kasngi balang badpe tonginang IT ya barro ki jing tumu ki jingang nur jangi banginang sonsiru halor barro ki pop jangi badkan ekalong kasngi jongka jingkala kabamut jing stang jongka jingkala kabamut haka jingim jangi Tonginang tuwai na do ka donut bau jisuin besiap haka donut kamin siam jangi da ka ne ka jinga ban pai sha u ban pendimai ka jingim jangi pendimai kamin siam jangi bad minda kasngi ya ka jimpan map kalongka haka da ka shin jong ka de pei kabata haka shilama jangi kane kalong gata kashin jong ka jing song si jongi kumgi nong nineve tonginang song si ha ka jingim jongi halor ka jingim kabangela im hadu minda bangin dupla ban stang temai badu jisu sashasi ha kerteng upa badu kon badu mensi bakoit Amen ka jinga jongo trai jongi jisu Chris bad ka jingi jongo blai Lempart ke jingya selak jangan men siam bakoi kindon rengkat bat pi barro Rengka bat piru to nginia duwai ni duwai naga bintah ke jinga naga bintah ke jingkorku halor kenika ayam kabangis tang minta babaro mangi nginyo ke jingai ben kala ka bamut ban pinbed ya ka jingim men siam jangi ban stang temai sasasin badu Chris ha ka bapuson jiliu ha gini gi saupo hindrius ngi jonga ayam land ban yamad sasasin ya ka jingidu Chris bad ban pne ya ka jinglong ublai hapojang ni duai naga benta ki jing tumu ba per ka jang naga benta ki ba pangi ba shitam
Nagabenda ki beriu ki bam yo late pension benda hakamas bakuit mendagasngi. Ba makiru kini yo jingai ke jingkarku now try. To ai yengi ko try bangin la ban stang da ka jingsha jingit bakui ya ka tema mensuem kumgi krostan bakumda habangi yakun persha yagi jingsiniu ke bakta ya ka mensuem yani rap yengi daki atiar janga jinglan lade da utrai jangi Yesus Kristus kun jame uba imbad sensha rengkat badme haga jingelang kawai janga mensuem bakuin uble junom la junom. Amen. Kaching puli na kitab ujawal ng etulupa. Wat menta kumni uong utray. Tuan pai sanga nadu kadonut chongpi. Da kabasya singit. Da kabayam. Bada kabakuslay. Patukat yakidonut chongpi. Yakijan chongpi. Tuan pai siya utray ublay chongpi. Naba ulong ubaspun badubasisya. Ubasuki ban bitar. Pat uba kerhai kaching isnay, pat ubam bunut. Ay batip lada, pai biang, bat un lejem, pat ya kaching kerku hadian chong u. Kaching terwa, bada kaching pam, pat kaching terwa bada kawan. Na kabanta utray ublay chong pi. Tuput ya keturoy hasiyon, tupen kentang ya kacing sya cingit, tukot ya kedorbar ba bakut, tulum lang ya kibriw, tupen kentang ya kekenhun, tupakwan ya kitemen kisan, tulum lang ya kikena, wat ya kikenlung badang bun. To unong leit kurim, unmi nala ke kamera, pat kanong leit kurim nala ke kamera thia. Hapdeng kasangkop pat kaduan to kilingdo kimentri chong utray kinyam kinong to isnay ya upat chong me utray padwat penlong ya kaching yo pateng chong me kaching shar ki ben kaching kanshi hapdeng kichat penriu palay kin yaong na padeng kichat penriu Hai uta ublay chongki. Te utray ulas ngaw pangnod yala kari. Pat ula isnay yala upat. Kaktiin chong utray. Sam sampuwe nomor nyospa laipu pra. Nyospa laipu pra. Isnayanga blejonga Upendam kapojonga hajim spun jome Isnayanga oblekat kumjing maka jome Pojonga pendam Sang jong ngayanga asai kusyusyu Wop jong nganga pla kayay don kmajonga Isnayanga blay jonga Tu pendam kapok jonga เ
trai ngala le pop la le san ngala pensial si satya me trai kendra nado bapunya nga kendra ngalong tang nong pop aga pop la ka sabaka jingbom ho isne yang ablay jonga tu pendam ka pop jonga ha jing sun jong me nomor mi ko traya ka jing kuy ka donut toi kaya nga jing maya ka jing san sen re dau isabat pen kuy parya nga sayanga atray ngan kamli ya kayo isne yang ablay jonga tu pendam ka pop jonga ha jing sun jome pen kemendonu jonga penjem kishin ki bapan lemda ken ka pop ken ka san ka jonga donut mai ba ko da po jonga blay to tao to pen sur jing mo da jing sken mon jonga isne yang ablay jonga tu pendam ka pop jonga jing sun jong me Kachingpuli nagashiti ba aro Paulus buku chigi Kristan hakorin. Ko para ngilong kinong lamktin nagbantao Kris. Lakumba ublay u kentu dangi. Ngigarpat yapi hagagarteng u Kris. Tu yasuk pat ublay. Naba nagbanta chingi ulapan long pop yauta upam shem tip pop. Kanang baha u ngindup kalalong kahok chung ublay. Dakabaya trelang bat u. Namar kata ngikarpat yapi pat yang leno ya kacing ublay namaru ong. Hakaya kapapiang ngalasya skor yapi pat ngalayarap yapi hakasngi kacing penim. Hakmi mentaken kata kaya kapapiang hakmi mentaken kata kasngi cing penim kaktin chung utray. Yaro you try, O Christ Jesus, enjoy pans ngap ka gospel jongu. Dono tamai to tau hanga ku try. Batu ai kajing kemen kajing penim jong me. Yaro you try, O Christ Jesus, enjoy pans ngap ka gospel jongu. Utray undon rengka bat pi mereka berpiru kajimpuli na ka gospel bakuit kat kum Matius. kabram hame kutrai. U Jesu la ong halage sinran to sumar ban le yaki kam hok jambi hakamat ki buryu ba endup yo daki namar lada kalong kumda pinom yoshu yaka bainong na upa jambi uba habening
kumda habapi aisne yano what da put to roy hakamat jumpi kumbale ki arsap hagi sinakok ba ki surak ba endup yaro yaki dakibrio shisha nga ong happy kilayo yala kabainong Henry habapi aisne what I bakakti kadyang kantip ya kabakakti kamon jambi kalle kanamba kata ka jingai isne jambi kallong hakabari badupa jambi ubayo I hakabari unsiu keliang iapi barhabapi duwai wadlong kumgi arsa namar ki banyang bad duwai hagi synagogue but ki dong jongi surok ba endup yo I yeki dakibrio sishanga ong happy kilayo yala kabaino pipat habapi duwai turung halaka kamera but tokang iya ka jingkang but to duwai ha upa jumbi ubadan hakabari but upa jumbi ubayo I hakabari unsiu keliang iapi but haba pisha jingit wadle sausi kumgi arsa namar ki penran yala ka kumud ka kamat bakendu pau sha jingit hakibrio shisha nga ong happy kilayo yala ka bainong pipat haba pisha jingit tosle umpiniang yala ka keli batabata yala ka kumud ka kamat bakiwi pat kinom yo I bapisha jingit light no upa jombi ubadan hakabari badu pa jombi ubayo I hakabari unai bainong yapi ka gospel jong utrai Kajingero yame ko Chris ko himen ko para bayit how try Jesus Christ mindakas ngi kalongkas ngi kabakerpang kajing stang jong ka jingim batimai nagabenda baharo ki krustan bad banang penkan mau yangi bad ban yarap yangi ban stang temai biang ya kane ka jingim badu Chris ngistang da kane ka dakashin kaba kabalang kaba kendu yangi kaba beta yangi ban le kalong ka jimbud yaki kam haba ki nombudu Chris nombudu bele ki bangai jongo bele kilale nadu bastang janga jingim nadu kapor kiburiu kidon jingya de badu bele jingkongu ya ubele jingidu bele kila stang ban peni ya kadakashin haka jingim jangki ban light loid na ki pop but ban peni iya kadakashin janga jingkala kabamod jangki na ki porsha ki por kilas nautu baki im haka pop Dina marka taga dao kabalang kabu kanekasngi kum sngi kerpang kum kasngi balang berdepay banta iya kat depay hakasilap majongi kum kadakashin janga jingkala kabamod but habangi puson halor kaneka jingleni yam mendakasngi ni don't come ban so to kaeka jingmud jong kaneka jingta depay hakisilang majongi but ladangi puson jiliu nadu ka kitab Genesis ngilaban yo I haba ublay ula ong yangin ya tau ya uburyu hakadur kadar jongi bakin ya sirim batngi nang da ublay ula tau ya uburyu da kabasna ya ka kindaw ha ka kindaw ula pinwan dur ya uburyu ublay ula pinwan dur ya uburyu da ka kindaw bad nang da ula persad hapojo ha ka kindaw ka donro ka jingim ka ba ublay ula banbu
kabamut ngi barong ngi long ka kendo bad ngi deben lei pai sha ka kendo kadba ngi pelong kane ka jing le niam kiling do ki shai ong melong ka kendo ba sha ka kendo men lei pai ne to kala kabamut bad ngeit ha ka gospel ladangi puli na ka kitab baar jong Samuel katsau ka tinu belai ka penkan mau iangi pide ben iya pi baro pinia ngi baro ngi niap namar u belai ula taw iangi na ka kindo bad ya ka bangi shim na ka kindo ngi de ben pen bai bad ladangi Petru ka gospel jongo Lukas arpo kadon kaweka jingyatainia jongi Parisi badu Jisu halor ka jinglong try jongo halor ka bor jongo badu ji kilawan kirli iau Jisu da ka bor ka itya rayu pile yakane nangta ban riam biang iau Jisu kilawanra kila kirli iau Jisu hato ngidon kam ban siu yaka kuna yaka tax badu Jisu ula ong yaki wanra da kawai pat ka pizza badu Jisu kirli kadur jongno kadon ha kene ka pizza bad kila ong kadur jongu Kaiser badu Jisu ong yaka ba jongu Kaiser ai ha u Kaiser bad yaka ba jongu ble ai ha u ble lada ngi don ka dur jongu ble ha ka jingim jongi ngi don kamban ai ha u ble but kumjuru lada ngi peit ha ka jingim jongi rikoit ngi la ben yo yu Francis Assisi ba koi kaba la jan ka por jang ka jingia khatmir ka jingia ula ta ha ka medjongo ya ka kindo namar kum ga dakka shin jang ka jingpen kan mau yawu ba udeben leit pai sha ka kindo ladangi peit biang haki jingim jang ki buriu ha ka hindai ha ka por ba ka don kata ka dustur jang ki mrau haba ki buriu ki pelong mrau ya ki weipat ki barispa ki don bun ki mrau bad bandu pinya per ya ki mrau na weipat u kenrad ki shait shon shap ha ka med jang ki ya ka dak bun sin kita ki jing shon shap jang ki kalong dakid nar banep bala tang ha ka ding ban bu ha ka med jang ki bakan sa ya ka dak bad kane ka dak lese bato kano ka dak jang ka kerteng jang ka kinrad ka peni ba uni uburiu ude jong uni uburiu ubalong utrai jang ki kane kalong ka por bangi don ki por ki buriu ki long ki mrau jang ki veipat ki tre hapo jang ki im hapo ka jimpe jang ki bad ki pelut baro jingim jang ki bad u kinrad uong kine ki buriu ki de ki mrau jang shon shap haka medjangki ya ka dakashin jongutrai ka kerteng jongutrai ne kenrad but hakene ka dur ngila banyo I haba ki buryu ki vanra ya ki mrad na asam tenteng pe shait yo I ya ki masiba ro ki van ya ki jab na khasurok ladangi peit binia pila banyo I kadon ka dakha man le ki masi ki labu lese dakar wrong ba peni ba kini ki masi kide ki jong uni uburiu warla da don ar laingut ki kenrad ki ba wanra ki masi mal ki masi don laka jong ki dak ban penia per ya kita ki masi na way pat u kenrad hakini ka dur ko himmen ko para ni yo I haka perte baro ka we ki buriu ki shon shap ki buriu ne budak ha ki buriu ban sabutu ya ka jinglong kenrad jangki minta kasngi kane kalong kasngi bangi sha sachasin da ka boru bale da ka bor jang jingi do bale ban shon sham halor jangi ban pen kan mau yangi ka jinglong trai jang ka jingim jangi khamde ka jangi henre don way pat u belong trai jang ka jingim jangi bad ngip
pinne yaka taka dur jangi ngi pinne yaka identity jangi ngi pinne yaka jinglong ukun jangi daka bapediang ia udepe halo jangi habangi pediang ia udepe daki shakri jango bole ngis ngabutu ngimlong eye hakene ka perte light no yaka bor kabawan na ubele. But ni don't come ben yai pendemai yaka jingim jangi naki posha ki por bangin long barabor jangu Chris bangin long barabor jangu bele bangin num turuma naka neka jingkot jang ujisu yangi balong ki kun jangu kabamod ia haba ngipediang udepe haka shilip mat shilang mat jangi ngiken mau ngade ka jongo Chris ngade ka jongo Chris ngalong ukun jongo bale ngalong kakun jongo bale ni puli ha ka kitab jimpen pau ba haba uyanis bakuit ula peit ya ka beneng ula yo I ya kibrio badon gadak ha ka silang ma jongki ubale u penya peri kibrio dak jimpenim Minta kas ngi pendim mai sashasin ya ka dak jimpenim ha ka jingem jangi bad ngi penbana ha ka perte ngi de ki jongo bele ngimde ke jongo baman ngi de ke jong ka jingkoit bad ngimde ka jong ka pop bad ngi pendim mai biang ya ka jinglong ukun jongo bele lempa ka jimpuson bad ka jingsha jingit bad ka kam isne bad ka jingduwai kumbangi pule ha ka gospel minda kasngi ko himmen ko para kadang istang ikane ka ayom lend ngiken mauru kane ka ayom ka kendup saupo henriusngi lesingi ongru hinrius tilikisngi utrai ka badondro ka dakashin janga jingmi pa jango Chris namar hakita kis hinriu tilikisngi utrai ngi puson shalor ka jimmi pat bad halor ka rukam ujisu penim yangi Henry saupus ngi pat ngi pendon kam ban puson jilliu halor ka jingala ka bamod halor ka jingdon kam ban pai sha utrai bad baharo saupus ngi kalongru kadaka shin janga jimpenim naga benda jangi namar bale ni yusngo ublei wila tau temai ya ka perte haba wila beta ya u nova bansna ya keling kenamba ula ban bu hapo jong keling baro jait kimrad kindup ya kibru balong ka jingstang jong ka perte ka batimai hadin ba kibru kila ngop shi ngop ha ka pop bat kila pendingit ya ka jingem jongki ha ka batang sneng ya ubele saupus ni kala shim ban penku ya ka perte ha ka ju ka dur ni yusngo Moses ula pellut saupus ni bad ubele haulum Sinai ha ka ju ka dur ni yo I u Elijah ula pellut saupus ni haulum Carmel banyo mad kerpang ya ka jingit ka jangobale kini baro kilongi dak shin jang ka jingpen de mai but ka jingpen scam ya ka jingim bado bale ka ju ka doru Jesu kenra jangi unang penim jangi ula pellut saupus ni ha ka rikenja ban penim ya ka perte ban stang ya ka ministry jang ka jimpenim ya ka perte ban pelait yangi na ka pop haka ju ka dor uno obryo kano ka bryo ba shem balabat ki im haka pop ki don kam ban pendemai ya ka jingim jonki ki don kam ban pai shautrai namar ngi don hangi ya ka dur jongo blai ban pinwan dur biang ya ka jingim jongi ngi don kam kaneka ayom land badena kata ka daw ujisuro ula kandu iya kibruyo kiba wan kirpadi au kumno banduai ujisu ong ka jingduai kalong ban yarap yangi ban
kem ya ka jingim jongi badu balai ban ya kendo ya obalai bad haka jingli jongi apostol ujisu ban rapro bad pide ban le laitile ki kam isane jingdowai bad jingsha jingi kabamot hakini ki saupus ngi jonga jingpuson jilliu ya ka jingsha shitom jongu Chris kade ban yarap yenga badiapi ban pentimaya ke jingim jombi bad bakum juru ban longi basbun men siam ban yarap ikiwe kam isne kam dame how news nem jubilee kam isne kalankaba kongsan ban do piopediang ye ke jimpen jam purana ke jimpen shitom shipor kam isne kawan hangi habang ilong gibru bajan badobalai kam isne kalam jing duwai kam isne kalam jing sha jingit kam long gaba seizo haka jingem jongi nagata ka daw ko himmen ko para habangi puzon kangallor kane ka pang jong ka land ngidon kam ban ino bon ki baro ngidon kam ban len ya ki baro lese kalaban long social media kalaban long ge jimbam kababang kabang is ngautanad ban bambarabor kindia na kaddo shajingit nakaban bam mangasni but habang ya lemba kini ki jinglong ngin sastang ban sawutu kumba le yeki briu hakapor jona kila shong how de pay kila pong berni bad kila peni yakadaka shinjaga jingsha jingit bad ka jingala kabamod oblay on to ngan isne ya uni upay namar kisngap yenga habang ile kano kadam da kum kane haga jingim jongi utrayun peit yaka donud yaka mensiam bad nangda unong kine ki briu kilas ngautu yaka jingkordor janga jingin kilas tang ban peni yaka daka shin janga jingkala kabamod ki koloi ban sha jingit ki koloi ban sha shitom ki koloi ban ino yaki baro kababang haga jingim jongi bandu puson yaka babatam kalong ka baning ko himmen ko para hakane ka sngi kadbang is tang kaneka ayom len tongin shrim yaka jingrai haka donur ka mensiam kumno ngan penba yaka jingim kumno ngan longa jongu Chris nga kumno ngan pendimai yaka jinglong trai jongu halor jonga ngade ben pendrit yalade ngade ben sha ya utrai ben traikam lada utrai ulakwa ben traikam ngade ben pelud yaka porjanga ngade ben ailad ya utrai ngade ben pendrit yalade ngade ben pin kongu yaka surba sawajongo balai bad ngade ben peni yaki kam mensiam lemba ka jingim kabaman kasngi ko himmen ko para nadu bastang jongane kasngi nga kot nga veri pi vai ki bas ngap yanga ban shim yaka jingrai ban penba shushu yaka jingim jampi ban pentimai yaka jingim jampi bad raikut hadu minta ngala im yaka jingim kabatolot henre minta ngan stang ban im yaka jingim kaba yade dur badu Chris lemba ka jingshim menta mas bakuit lemba ka jingshim menta yaka lindi dimbana lemba ka jingshim menta haka jimmane ya u Chris haka sakramen bakuit tam haka duan lemba ka jimpuson jilliu yaka tinu belai man kasngi bar lemba ka kam isne kendup yaka jingsha jingit bar daka bakindia naka bamdo omtang menta kasngi henre baro saupo hindrius ngi jongkene ka ayam land kanamba ngin penne ya ka dur jongo balai hapo jongi jisu beid karku kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi bangin dupla ban yesrim batme bangin sautu bangi de ki jame bad shisngi ngi haban yap shua banjia kata ka jingyap jongi yarap yangi ban penne yakadur babha jongi hapo jongi kabam melabu melabsiap hagat jingim jongi lemba umen siam bakuit en yaro ya utrai Jesus Christ
Kohimen ko param. Kadangidang duway halar udpay. Kabansa kerlalong kadak kasing jeng kajing kala kabamud ha kajingim jengi. Ngidway bautrain kerku kardo. Ya udpay bad un tese halo jengi vei pai vei. Ya kajinga jeng kajing kala kabamud. Ngibarongin ieng ngin duway ba kab jingaye janga jingkala kabamud kan rung hakadonur kamen siam jangi vei pai vei. Koblay mami ubadam shangi habang ipendrit yalade badiao bala penjai jai habang ipenbiang nagabinda ki pop the pindam yakas kor bas ngausane jame shaki jing duwai jangi badaka bas born to teker hai yaka jinga jangka jingker ku jame halor ki shakri jame hake ba en saber ya uni udepay bakonda kadba kidang reke ya ka Portland kin kelalong ki babit ben poi shaka jing pen menda ya ka jime ya pas ka ukun jame da ki donud ki bala pen kuit pen suba da u Chris utrai jangim Amen. Jim Nubarsan Pundriu. Nubarsan Pundriu. Ajisu Kraus Bajing Isle Baiki Majo Meshanga Shagupaya Mingan korpa ngaukun jod blasakman Timenta Shamingawan pai Map Jisu awat kentai Haser ngildi na ai gan re Pop jong atrai to sai Daki pom na dawarem Jing jen jafat kajiyam Indu josmel trimbat shelkei Nemla junom juno Timenta Shamingawan
กันตายหาเสรมีเด็กนายงานเรพบจงมาอาไทยตุสายนาทีพงนับเป็นตายเป็นสปาโกโนชิงอีจงมีนาลาสานานาเป็นทางไตรนากลาอุบมโยเอเมนตาชามินาวันไฟมาจิสุอาวัดกันตายหาเสรมิวเด็กนายงานเรพบจงมาใจตุสายเวยุโนสิลสปาชายามอาดิงนากัลบารีอุปิสาอุสเมลตอร์เดจุอุเครสามนามาจงมาเดมินตาชามินาวันไปมาจิสุอาวัดกันตายหาเสรมิวเด็กนายงานเรพบจงมาอาไตรตุสาย Barasan Pusang. San Pusang. Tuma Mabable toma Ki
ko himmen ko para ha kene ka sngi bening kong jang kene ka yam lend ha ka basau toi ka jing khot ka jang ble ka jing khot jang ka tinu ble jing khot jang ka balang bakoi tongin kar pa dio trai banai hangi ya ka jinga e ban kala ka bamod mangi bat ki ka sem bat ka balang baro ka wai Kajubam kalong sngap isne yangi kutrai. snap isne yang i ko trai Atrai tu ai hangi kajing khuslai basisya ya kapop. Bar kajing klan ban om le pop shu. Sngap isne yangi kutrai. snap isne yang i ko trai Kapop kalong kajing pang yang lengkut jong kimen sim jongi. Tang mami kutrai mila ban penkot yaki. Sngap isne yangi kutrai. snap isne yang i ko trai Trai de kipop jongi kibalapan para ya kajing long kawai jong kabalang. Namar ba omdon jinga it para mangi ngila pentot yala ki para marjan marpa kibampat long kristan. Sengap isne yangi kutrai. snap isne yang i ko trai Atrai de kipop kabala wanlam ya kajing pang berkajing yap hakani keperthai. De kipop jongi kibalapan buon ya kajing jenjar ki hinmen para jongi. Sengap isne yangi kutrai. snap isne yang i ko trai Atrai tu kota ikido nut jong kitu kibam sengap ya kasur jong me. Bat kibam tre ban kentat ya kapop. Sengap isne yangi kutrai. snap isne yang i ko trai ablay ko pa kadbangi ki kon jame ikar padrit yame nekabinda ka jingai halo jungi kadbangi stang ya kene ka ayam land yarap yang i vai pai vai ban shim kia ya kene ka jing khot ka jing ver janga baneng ban khala ka bamod ban pai shame par ban ngeit ha ka gospel i pan ya kene dau kris utrai jangim Amen. Lai spa in your punta. Lai spa in your punta. Jango pa you pubatle medu kulubalaknya jing terwa aingu hame Leiba imbat basisya Yang namarga pokasan Yang namarba yadonlang Kiwilnge Kristan baru badang imbat Bagano Kan mentoy Bahkan penyo Kajing im kabam duno Ni terwa hame kutrai Kakuri kajing pelim Kum kajing ilbi batian Syaka kedu blei baim Blei bapom kajing long ril Pentemai bat penkentil Angin slot Yuril percay Bantu pom Kajing long blay Beracing pun Kuat rai percay
Toya duai ko kemen ko para baga jingkinia jonga berjampi. Kalanga bapidiang hon hau blay upa badon bor barro. Lo try bideng jing kinya ni ti jong pi. Mereka bertanya jing ero rom kerjeng jongu. Kecing mentoy yang mereka palang buku jongu baro away. Khadbangik terwa kaneka sakrament kabangila yopidiang kaneka jingkinia banstang ia kapol len bakuid ngikarpad ia meko trai balemba ki jinglen lade bat ki kam isune jongi ngilla ban kya na baro ki jingsno bha basuniu badendala pen kuid yangi na ki pop yan perlong yangi ki babit ban pen menda da ka jingri bele ya ka jingsha shitom jangukun jame uba im bad sensha genom la genom. Utrai undon rengka batpim token tiyu yala ki donut tongin aingu ya utrai ublay jangim dashisha kalangka ba shanghok bat ka bade kadeti jangi bat ka jimpe nimyangi hamalla ka pon bat ka jaka banaingu yame koken rad ko pa ba koid ko blay badan bor bat bam jikut namar mala hukum yangi banai kangu kadem jongi daga jinglen lade kramban pindu bor yaga jing sarang jongi kinong pop but perlong yangi kinong perto board yaga jing spoon jame habang ya ailem yaga jimbam jongi hake baduk but kumdang ipendon buram yame rengat bad berlen ba ki angel kadbang ipenbana daga wega sur ya rom Bakud, bakud utrai, bakud ublej ibai, breng bat bertek idam, daga burong ko men ko para hagane ka por ka bakan tang tam kadbangi duai ho ya umen siam bakoid ban van khar halo jungi bar ka jing tarwa bakoid jungi ni duai da ka bai tia ka jing ang nur jungi baro na ka binta kane ka ayam land ban sha jingi ban kindia na ka bam do ban kindia na ka jing snobha jang ka parte bat ban kindia na ka jing sunia ka bahar rukam kum juro ban pule bat puson ya ka tin utrai but ban penim ya ka ben siam jongi hakine ki por jungle land ban shimmenta mas bakuit man kasngi ban perlong jing duai haki ingasem nginang duai na ka binta kini ki jingai paro kanamba kaneka ayam kan kerlalang shisha ka ayam ka basizo haga jingem jongi nadu ka donod karpad bau men siam bakuden pinskem ya ka jingrai jampi baro dashisha melong bakuit kotrai kata mei jong ka jing kuit barom
namar katang ikarpadiame to pen kuit pen kentang yakini ki jing tarwajangi da kabapa ya umen siem jame kum ga umjer halo janki bakin kalalong yangi kamet bakas nam jangotrai jangi u Jesu Christ hakapor baladino yevu badala kamons ngabha ulapediang yaga jing shashitam ulashim ya upu badda kabaingu yame ulakdia yevu badula ai khalage senran u ong to shim batobam na kane pi barro na mar kane kalonga medjanga yakabe naiti naga benda jumpi Hakaju kiru kamendala le abamula shimia ka kuri badaka baingo biang yame ulaya ka halake senran u ong to shimbat di na kanepi barro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutambate mai bad bam jekud yakaben penmi naga benda jambi ba naga benda ki babun naga benda ka jingmap yaki pop to le yakane ban kan mau yanga ko snam bakardor jungu Chris to pen kui dia men siam hadim pen kui pen koi pen kiai ki bapangi bashitam yada yang inau bamen naki kalam kajimaya jongka jinget kata si bagi bamyune upu bagi dina kane kakuri ipenda kajing yap jongi kotrai kata du namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia ba ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim badia ka kuri janga jimpenim ngi daing waidem namar melanyu yangi ki babit banyang hakama jamme badban shakriyame da ka bas ngevret ngi karpadiyame bangi ki bayo binda hakamet bargas namu Chris ngilong ki bala penyat lekawe da umen siem bakoid takan mau ko tra ya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka parte pato penjana ya ka ha ka jingid rengat bado Francis upaba ko jangi o will bad marbe no bishop jangi but bar ke ling do but kiriniam takan ma lemro ya ke himen ke para shinrang bat kinde ke bala yoti ya da ka ba karmen ya ke jimmi pat badia bar ke bala klad no ha ke jingis ne jamme to pdiang ya ke shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpadiame barengat bat ka maria teisoti bakoid ka kami jango blai ujaso bakoda kurim janga ke apostol bakoid o Francis de Sales bakoid but baru ki rekoid ke bela pen sobaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bentalam ha ke jingim bam jekut but bangini ro but pen don buram me da ukun jamme o Jesus Christ dawu lembadu badhawu kanlong hamayo blay upa badan bor hake jingelong kave jungmen sim bakoid barro kaburom bad ke jingero junom la junom amen ko himen ko parato ngin duwai naga binta ka jingai barro kam kerpang banlong ki kristan batimai man la pei duwai naga binta ka naga jingai ban stang temai kito ki bam julai jingya seng ki bam one mas testa ki bam shajingit ki bam kindia ki bam duai hai ki inga sem shimya ka jingrai pat kar phadi av jisu panai ka bor papin dupla ban pendep ha ka ne ka ayam lend baro saupo hindrius ngi daga bashimen damas bakuit daga bashimen daga jing duai jimene sacrament daga bapuson ya ka jing shashitam jungu Chris duai baka bor jisu kan seiso halo jungi vei pai vei kopa jungim
ba ha bening kalong ka bakui ka kateng jami kanwan ka hima jami kalong ka mon jami ha kendo kumba ha bening to ai yang iminda ka jimbam jangi ka bahala ka sngi batomap ingi kareng khang jangi kumbangi rungi map ikabelesni yangi badwatelam yangi syaga jimpen shoy and rei toplight ingi nakabasiniyo toplight ingi karpat ko try na jing siniyo baro haga jing spoon jamme toy jing sub jing sign haga sngi jangi kramba daga jingera ka jingis ne jamme ngi light baro bona ka pop banginyo jingeda na jing jin jar baro kat bangidang up kamelen dia ka jingarmen bakuid but ka jingwan pa junganam penem jangi u Jesu Christ Namar kajome kalong kaima kajome kabor bakabrom jinom la jinom Kotrai Jesu Christ meyu bala ong haki apostol jame ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy wat pe ki pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jame bad ha ka jings bun jame tai haka ya ka jingsuk bad ka jingat le khawai khatkum gamon jame mame uba im bad basensha jinom la jinom Amen ka jingsuk kotrai kandon barabo rengkad bat pim Rengkat bat dab da ka jingidu Christ tong in yai markelia Kukun lang bro to play make it keep property to skills in a yangi Kukun lang bro to play make it keep property Dus gausen yangi Kukun lang bro to play Make it keep property Jing suk yangi Hakami ukun lambro jang oblay. Hakami bakit na ka pop jang ka partay. Sukito ka bala korsha ka jingawai jang ukun lambrot. Pagaying janga Confession ka. Jin Kamasib janga Sakya Kamet berkesnam jang Chris kandriyan yasha ka jingin babja. Chimnabar ars pak we Ars pak iwe Wanu trai sa jing kawai ukot yapi Daga jing uab yang baru Wan bang wan diam itu trai Kame jomu tu bam bandrai Kastam jomu tu di banteng Wan utrai saji kawai ukot yapi Daga jingi uap ya baro Wan bang wan diam lidun trai
Arspa arpuar. Arspa arpuar. Benda ben yang atrai dakating ijing spoon baching isne ngamtkan shu negwa jing ni ya jing Có trai Giêsu ngis ngô yame ngi ro yame ngi mane yame namar ba melawan hapo ka donu chungi ban kersiu tia yangi naki pop kabangi em bangin dop la ban ya stang ban ya rangkat bat me karko kardo yangi baro ke bashim banda hagane ke jingleniam komjuro ke bashim banda online ai baro ke nang yo jingai ke jingar ko ban stang tamai ke jingem jangi pen gala ka ba mot yangi kata ka donu ka men cm jangi pen di mai ka jingem jangi tese halo jangi ka jinga e jong kane ka ayam land bangin dup la ban yait kini ke saupo hinrius ni jangat ayam land daga jing snavret men cm daga jing dawai daga jing isne bad konjuru daga jing sha jingit ko jisu karku yangi pen sle yangi pen gantang yangi kindi buram yangi vai pai vai bangin long chisha ki kon jame ai boring jisu pen sle yangi jisu pen goy pen khya ya bar ki brio badon hapadeng ki jinge babon jai karko yaki kon ke badon haki hospital pen gala ka bamot yaki nampop baro kiba kamda me haki inga sem jongi kiba karni yaki bas niyo kiba wad yaka rompong janga perte kiba ngop ha ka jing sobha janga perte
Abakin long shisha. Kikun ke batumai haga jingim jungi. I boring it. Jisu, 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 Jisu. Jesus, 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 Hallelujah, Jesus, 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 I bore, Hallelujah, Jesus, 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 ngidia me, Jesus, ngishanya hame, Jesus, Hallelujah, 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 Jesus, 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 I bore, Jesus, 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 Hallelujah. Ha kene ka jing stang jang kene ka yam land ni duai bangin dup yo ka jimpen jampur hana ka jimpen chitam shipar bangin dup stang tamai ka jing yam jangi bangin lang shisha ki kon ki batimai koppa ubaha bening ai ba ka jinget kabamela ai hani yehukun jamme u Jesus Christ u himen jangi bat ka tlig ding jang ka jingi ya kabalak hang hakidonu jangi da umen siyam bakuin kan kersiya biang hapo jangi ya ka jing karmen bala kerko naga binda ka jing wan janga hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pen khala dur yangi shaki nombet bam jutai janga simbai janga gospel to ai ba ki to ge simbai kin pen khala dur na shapo kalumbriu kamanbriu bat ka prate kamariam baro kawai kajing kemilindi batikana jangga bening batimai bat ka parthe ka batimai haba endala job tiaw ya ke bon jangga jing suniu kaburom jame kanting shine jinom toy ba ka jinga e jangga jing lek men kan kersia biang hapo jangi ke pilgrim jangga jing karmen ya ka jingang nud naga binta ke spa jangga bening to ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pen priang ya ka jing kamen ba ka jing sup jang nang sis pa jangi hasatala ka parthe hame ublai jangi ya ubala karku junam kan long kaburam ba ka jing ro junam la junam amen kopa jangi uba habening kalong ka bakku ka kapteng jamme kan wan ka hima jamme kalong ka mon jamme hakin daw kumba habening to ayang imenda ka jimbam jangi ka bahala ka sni badamap i gerengkang jangi kumbangi rungi map ya gabalis niyo yangi badwa telam yangi shaka jimpan shai henry tapalait ingi nya gabas niyo amen kublay ko maria kabadam daga jingahe utrai don bet phalakar kuya panapne kinde balakar kuya usopo jom pau jisu ko maria bakoi kami jong oblay duai na kabinda jangi kinompop mindab daga porka jingyap jangi amen Kaburam haupa dhaukun badamen siem bakuin kumba kalalang kapamining kong kumju mentam tebara boh junam la junam amen to ngin ya duwai to ai baka communion kabangilayo pidiang kanai jingkhalai niangi kotrai kramba ka jingsha jinge changi kalong kaba me pediang huon bat kan pen mendoi yangi naga binda ka jimpen kia da u Chris utrai jangim amen utrai undon rengkat bat phim nguya ka kli jambi karpadi ka jingkarku to tese ya ka mensiam kuslai ialah ki pop ko ble hakitu ki bademngon hakamat ka burom jame Bada ka jingis ne jame to pelong yaki ki babit dor ben pediang ya ka bainang balakular hakito ki bakala ka bamod dahu Chris utrai jangim amen ublay badon bor baron karko yapi uppa badukon badumen sim bakoit amen ya leisuk ban pen bana ya ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jampim iso ya ublay minda kasngi kalong ka sngi sha jingit tang shisin bam kat kum gajim batai jongka balang pilaban bam kano ka por shisin bat kum juru
pi haben nak India nak abam do barojait ki do bad pide benang ban im ha ka jur minta kasngi pelut ya ka por ha ka jing duai kanamba ka jing stang jangane ka lend kalong ka baseiso ha ka jing im chongi ka kerpadi piru benang duai na ka binta jonga kam kerpang minta kasngi ka ba pisha jingit namar i Bishop ilatung uyanga ban peit ya ka diocese kum ganong be uksuit kum exorcist ngadon kam ya ka jing duai jompi kam kerpang namar kane ka kam ka ba u bishop ilapen kam di kalong ka ba kia ba dengan haban yale ba do ba men te ngade ben im ha ka jing kuit bad minta kasngi kat ba pisha jingit kin ma ban duai na ka binta janga ba kane ka ministry ka ba bishop ilapen kam di halo janga kalong ka ba kam seizo haka jingim jong baro ki kon jang diocese baro ka bai Nomor san pusan Jesus Our Lord in night, Buram hapa berukun hama sim berkuit malang haba menikong jumenta berbarbo jenam amin. Dan ya rakyat Tuhan Yesus Kristus jenam amin. Sibet janmin rong inang don biang kama